nga support ya kasana mbas ngoy ang mga marway baspa aru ka social media baro ka wala ki ibenya ka hantay nga support ya ka baro ka Indian la ibenya ka baro kinong may kalayakit Barcelona do Bangalore do che baro ki jaka po Indian la viral gaya tang mga marway ba support ya ka nga support ya kasana nadapi kwa ban juba papingan kren ada nga viral lo bang support ya kasana lada tun gibak kem yang aru ai bakin kem namar omlay lay namar nga support ya kasana namar ba akwa ya ka juba kumno uraju yak ti kum taken nga support ya ka dai ban shushim kabu dai ban shushim kabu baka sonam ka Punjabi ulok la jong to tengah la jong ba shun that buram no ya ka pipla ban long gumda ho oi nga tengai thuo ye fi nga support ya ka rusniu dai yo rubha ho oi yo to upri balaya pula lei lei hendai ngin wat ya ka proof kan in wat ya ka proof kan sapau namar ba kasunam kadai ka katnga ka jong ura to balaya pu keteng umnom tebre ya rengatip bat pengambil thubiro hendai pimdai ban keno bakumne kumtai balai pen chukunno kumtu kumne gemdai nga support ya kasanam balai nga support ya ka bakan kla ya ka jong ahok berkerong renjing la jong kumno ka tak tiyo tengah jong yulok la jong nga support ya kasanam andai nga nga viral ai bangan viral am kuslai nga sa kem lang bat karungan sa kem lang bat ka ngam kuslai na mga support ya ka namar dai tang banong ban suthat baka sonong ka Punjabi ulok la jong Henry Watt chua ya ka jing bah sa tip kumno ka Punjab kumno ka le hang taken baka sa tip namar ngai ikini wem kapet ya ka weekend new kren kumno kapet ya ka weekend new kren ta kumno kapet ya ka weekend new kren ta kumno had ban ong mo kendai present man ka kan beja khasi kendai pu kendai present ka jing snew ka don siteng perkejing bahakar di siteng nama ngadap simil ka jong im kumno nga viral kumno nga lenti kem yo ban kem ye ka beb kejing sisha kumno nga lenti kumno nga im te kum ka sonam ro ada pimpat yo ka jubab enai da pen viral keluma de ka jing im jong ka enai pen viral ngai ang keren ada ngalale ka beri ko famous nga keren ka jing sisha ada pimpat yo ka jubab na da keren de ka jing sisha ada ka sonam kala plahok de ka jing sisha bali nga yarap de ka sonam happy ban yarap namal nga happy namal nga de pshemil ka jong ka jing mem nga happy ban yarap thai ban ngalangia ngala kadang ngala dap aru sadam ban pe sonam ha on Instagram kumba on ya ka be pakren be jik nga thai ban pe kadang wa support ya ka sanam ni ka thang nga support ya ka sanam ada ka ai ka jubab ka basisha ada ka ai ka bujubab balai nga syukran start ya kata mar ngarung ada ka beri ko famous ada ka beri ko pau na kadang nga hapan jeng menta ban le live kinong save kila de save omlele nga tengah comment nga support ya ka sanam kum ka jing im ka jong aro ki social media em hapo make la ki shuyeng lam le snap nakawai ka new kren kumno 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 san no uno san hima snap no youtuber snap na to mau for snap to rupang ngala thai ban snap ngai thua nga sai besam kum ka jing im ka jong ngala thai ban snap namar ngar wala de ka tagadaw nga support namar bangin yo ya ka jubab namar baka ngati ngai thua ya pinga support ya ka sonam daw raj uya proem nga isn nga isn yo tolok jong ka bahasa Punjab nga isn but yo balalaj bulanaj ai bon lej hendai ngan ong ka wei ai ki badang im kin im ta jubab sa yo okay
Namal ka sunam balik nga support ya ka bahkan ai ke jubab hapo Meghalaya bahkan jubab balik ke Punjabi ulok ka jong. Yes. Balik ke Punjabi ulok ka jong. Takadaw nga support ya ka kamdai ka brigo bas new per kamdai ka brigo ha kare betang shiteng do. Nun ka man kenok than ya ka jing im jong kiwai. Bikin nak pakai Punjabi ulok jong pila dan ke proof. Oi ke proof sosial media kalapau. Henry ai pakai jubab ke try dar pak baulok jong ke Punjab sisana ke pada. Hadu mentar umpat lap baka Punjab makane Punjab kiwai ne. Oi kiwai kila ready. Mandoban Punjab. Sonam ngangan punya hapat ki story lah jong ka story jong ka sonam ka story jong em kaya hap kad bat ngasu ong no bangadai ka brew ka baklan bor bat ka bala ban ya sajek nia kintin em ngalaj im jong ki umat ai bakin jauh ka mesim ai bakan pai Henry kajing long bapinchim ya kajing im krem dala kajing berpasisya no aban jimruna ngati nga sa medin kasnya lalai ka support ka sanam mentang support tang mga maroy ba support ya ka himtep payala jong kajing im na depsem pagi kasi ki penbarar kumno ya kajing im ka jong ha ngam kena tan bagi kasih penbarar lay berjing jong ha Henry nga bakla ang kandidat kisim ka buban baral haduk kaway ka Meghalaya. Lord of my faith in myself and that in my life I'm fine. Doon hikibakam niya kajubab ngan ay. Kajubab ngan ay. Day bangam day kabriw ko baduk. Oh nyaduk. Henry bangan na poye ka jubab ada pimla pan jubab pay ka jing im jong fikan nong kumno nado menong al dep ong ya kintin lai pusin nado ban takti yang nado ban chimi ka jing im